sa isin ni kapor ka mentang adap da kejing sungo you try nong penim jing you Jesus Christ ya ka bang ayo pat bania kren biang bat pi hagan ni kapor ka ba menta tading ta ka ni ka singing sngo bo blay bo ka do no jonga ya ka bang kren ni ka subject marbon na preng jong pi ong pastor ngam nang banduai tading ta ngan hikay fi kumno banduai ngan hikay fi nakaktin ka jong blay bat ngangit la da fi duai hagarukom ka baday pini ibet ye ki jubab hagi ta ki jing duai ki jing karpat ki jing pan ki jong fi barganget utrai haba uang haba utrai ukren haba utrai hikay la dangi buat bitik ini ibet ya kita ki results ini ibet ya kita ki jubab ya ka ba utrai ule tading ta hagani ka sngi ka ba menta ho ki dan ki sunran ki jong trai ki ba utrai u haban hikay kumno banduai tading ta u hikay nin kong shwa ya ka jing duai ka ba ko khpa jungi habaneng long ba khoi ka kerteng ka jong mi terang to ngi bau hikay ka sunran jong kumno bangingin duai tading tau jisu hikay ngi lang ba ni ka ktien kumno bangingin duai tadang ipuli ka ni ka por ngi no Matius kini ka nong ban rio ka dekot ka ba kendai wong kumni to na do nyaw wong haba pi duai wat bon ktien biet kum ki gentle na ba kiamut ba on snow yaki namar haba bon ktien jongki namar kata wat long kum kita na ba ukpa jongpi utip ya ka ai ba pi don kam menshua ba pin pan na u kani kedika jingsi sha bo bleu la tip lupa ya ka ai ka ba ngingin pan ya ka ai ka ba ngingin don kamru la tip lupa shwa ba ngingin duai sha u tading tau jisu ong ni namar kata fin duai kum ni kukpa jingi ubah beneng long ba khoi kerteng jeme wan ki hima jeme long ka man jong me hakndau kum ba beneng to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bala ka singi to ma pro irang kang ka jingi ko ngi ru ma plus ni ngi to ya lam ngi ru isha ka jing pen shoy ru ando sumar ngi ka besni na ba jong me long ki hima ka bor bu bram ru hala kerta amen kani kedika jingi kai ka ba utra wi kai ki sunra jo kumno ba ngin duai kedika format ni kata ka jing duai ka bang ihap ban sung thu kumno bangin duai hinre na lor kani utra wi kai pat yangi ya ka ba ngin pan pat ha ka kerteng jongno tading ta bangi duai ngi pan na ukpa ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ kam dei ha ka kerteng jongno ru hinre ka dei bi ha ka kerteng u Jesus Christ banganget ladangi duai ha ka ni ka dur ini i bo trai u jubab i ka jing duai ki jongi lada fi pulien u yanes ka ni ka nong ga ba khat saw ka khat like khat saw ngi hang ni bo jisu hikai ongkum ni ti ke ru ba fin pan ha ka kerteng jonga ya ka tangan le bon yo ampunan buram yukpa hau khun rafi pan ke ru nanga ha ka kerteng jonga ya ka tangan le ken ding tau jisu ong hang ni wong ya ka ru fin pan ha ka kerteng jonga ya ka tangan le ka kerteng jong jisu pleng ka de jubab ya ka jing duai ka jongi wong ya ka fi pan ha ka kerteng ka jonga bat kum ta ya ka tangan le wong barang ni wong ba banyo ampunan buram yukpa hau khun banyo ampunan buram yukpa hau khun bading ta ong lada fi pan ke ru nanga ha ka kerteng jonga ya ka tangan le tadi tangi pan naukpa bat ngi pan ru nau Jesus Christ ha ka kerteng ga jong jisu ngi yo pediang ya kata bat abang i puli shu i ka tien ka jong ble hang ni ka ya thu yangi na nong ka bakhat san de khot khan riu ko ong pi phim shim la jit ngan ring ngala jit fi ngala thung ni fi fin yo long ki be let bat ba sai so uso jong pi un yo yai ne ba ka ru fin pan nau to khpa ha ka kerteng jonga un ai ya pi pan nau khpa ha ka kerteng jonga ha ka kerteng u Jesus Christ badeng ta pin yo pediang bat Bible ka ong un ai ha pi tading ta la fi kwa ba ki jing duai ki jong pi kin long ki duai ki ba asai so na ki jing duai ki ba kloi jubab ngai fi pan ka kerteng ka jong jisu utraun le bi kata ngatep baka wai pui ka jing duai ka pi duai ha ka kerteng u jisu ka kerteng jisu kam dei dang ka kerteng ka ba pendam ki ksoi kam dei dang ka kerteng ka ba penrem yi ki nong shun i bot jing dum jing le baro nda ka kerteng ka jong jisu ru ka de ka kerteng ka ba jubab ka kerteng ka ba jubab tading ta la fi pan ha ka kerteng u jisu pin i ka jubab ya ka ba pi duai fin i ya ka ta ka ba blai un le tadi tangi puleru ka nikal nong ka ba khat riu khat ar sauru na ka gospel jong yone si ka ongkom ni shisha nga ong api ba ke ru ka ba fin pan nau tau pa ha ka kerteng jonga un ai happy
Ukran mi ke ju la fi pan na ukpa ga kerteng jonga ti kumta un ai happy bahabangi pule ke ni ke por nu yonis biang ni nong ka bakhat san ke khot ba nyo ga ong kum ni da fi ne anga bagi kitin jonga ki ne api ya ke ai ru ba phi mon phin pan te kan long ya phi da fi ne how jisu bagi kitin ke jong jisu ki ne api ya ke ai baro ka ba phi phi pan te kan long ya phi kam judon ka wei ke jing duai ru wo blai onom juba nga nget bit ya ke ne ka wei da phi phi duai u blai juba be ya ke jing duai ke jong phi duai shaukpa haga kerteng ke jong jisu duai how jisu bagade kata pini i ya ke juba ha ka jing em ke jong phi api duai ko mo jisu ong nai duai jrong nai duai mo ban pan shibun ki nga kwa banong phi utrai la tip lupa tada daw bun sin la ngi duai bamja mo ong no ken ya kata habangi duai bamja ngi duai se kwa banong phi kata kam da don kam api duai bamja duai aingu itu ka ja aingu itu ka jingbam mo trai ai phi duai ru ba tu ka jingbam ngan long ka dawai ka met ke jong phi tangkata ka la biang sabah duai ba kenal ke ni ko bun sin ngi duai ba klar ngi ong ba hapur bam jingbam ngi ong try Jesus site daga snam ke jong me kenal ke snam Jesus kam site ke jingbam kadi ka ktin ke jong blai ka ba site ke jingbam kam dei ka snam ka site ke pop ke jongi ka snam ka site ye kata ka tho na ke jing ke jongi ka site ye kata ke jing ja clear kam site ye ke jingbam ka site ye kata ka pop ke jongi tading tala da fi duai wat ju duai bakla na marbun sin ngi jo sngowi kata pabahangi duai ngong Jesus site daga snam ngi jong me ye ki jingbam okay tading tang ngai akan ka sngi fio akan ka jingi kai but ka ktin ke jong blai ka kren ni kata bun ba ki khot danga puli ka ni ka por ka bamta Jesus kren ni na po no Matthias di ka long ban riu khot ban riu ong la da fi duai te ong da fi duai ha ka bari am un ai nong bi phi ka ba pau tadei ta kam da don kam e ba ke jing duai ke jong pm kan long bi ke ba pau barabor tadei ta la da phi duai ha ka bari ka babel ka omni henry me ha ba me duai tu le drong ha po ki pulet rong ha ta ka kamera ba ha ba me khang ila ka jing khang tu kor pat yau kpa jong me u ba ha ka bari te kpa jong me u yo i ha ka bari un ai nong ye me ha ka ba pau tadei ta pleng ki jing duai ki bari ki jing duai ki ba khlan bor ki jingduai ki bari ki jingduai shisha ki ba yo i ba ya kita ki sa tading ta ukpa jingi ulong ha ka bari tading ta fi duai fi rong ka kamera fi khang ta ka kamera but fi yo ban duai hang ta fi yo ban the no ka download ka jong fi hang ta but ukpa uba long ha ka bari baru i fi duai ha ka ta ka bari un ai nong bi fi ha ka ba pau bangai ublei jingi ude ublei uba juba ya ke jing duai habgi puli na ke jing ken ke nong ka bakhat sao du khat aru pra ong bet tu pen sngau ta ki skor ke jonga to dangi pen skau ye ke jing duai ke jongi ha ki skor ke jong trai ni pen sngau shau khpa ha ka kerteng ke jong khun jong Jesus Christ ta ding ta ngiu i ba ka don bet ke jubab ka don bet te ke jubab o blei u jubab ya kita ki jing duai jungi ngan puli ke ne ke por jing ken ne long bakhat sao ke ne ke khat ka ba arpu pra ka bible ka ongum ni to ong haki kat banga im ong try kat kumba pila kren haki skor jonga kum taru ngan le ya pi kren haki skor ke jong try pi pasiau ki skor ke jong trang try nga don kam ye kan ye try nga kerpat akmat jom ye try na pan ko try daga donut ka ba ngol try ngobha ablai pan ya ka ai ka finan kam pan daga jing ngoret pan daga jing ngohe kerpat syukur pat ngobha try ngobha men le ya kan ni bangangai la fi penrit ya le khmat ke jong try fi kerpat fi pan fi kerpat akmat jong try ha ka kerteng ke jong Jesus Christ pin i be u blame jubab ya ke jing dwai ke jong fi ngam ju artatin bon sien ba dwai teng teng i komba mi i te ki dak ki sien re kan mau ke ni ke por ka bo try un le be ha ka por bo jubab un jubab be don ki jing dwai ki ba khin juble ki thu ingi Zakaria la dwai ban yo khon rei habola duai lapan rei yo khon ka noru hado aku ka por ka bodang shakri ka temple u angel jong blay one Gabriel one man ong yini ka kubor ban ai yini ka kubor baka tengah ka jome ka Elizabeth kan sapun khon hado bo Zakaria umla ban muduri ka ta na mar bakala temen hoi u Zakaria isi ula ban klet ya kata ka jingpan ka jong ya ka bola pan bon snam man shwa rei blay klem klet
ya kata ke jing pan ke jing o u klem klet ya kata ke jing kerpat ke jing o bat u jubab eu Zakaria anda haba ulat temen buru ai to kon jing o u bakerteng u Yohanes mga ko abanong ipi ke ne sngi u bleun ai be iki baro haga por ke jing o bal nget abangi dua ya ke kerteng u jisule ini ibe ya ki kamba ini ibe ya ka bor ini kita ki jubab ya ka bau try un jubab bet ya kita ki jing duai ki jongi ding tang ngim la ban le e naladi ngim dan e ru em naladi ban le e ya ka jing em e yu bagi dei ban le ka long tang bagin syukur pat bet hakmat jong pa ha ka teng u Jesus Christ ding ta ya ka ka fi man pin pan te kan long ya pi ka fi man kam dei ba fin long kam man ka jong pi da ka dei ban long kam man ka jong blai ding ta try on la da fi ne anga bagi tien jonga ki ne api la fi ne au try bagi tien jong try ki ne api kemudian apa fi pan kat kum ka tien ka jong blai ding ta fi pan kat kum ka tien ya ka bala kular api te kum ta ken pin yo pediang kat ba fi man fi pan kat kum ka tien jong blai kat kum ka man ka jong blai ke dei ba ka man ka jong fi pan kat kum ka ta ka tien ding ta pin yo diang be ya ki ti jing dwai ki jong fi u jisu kren bi ya ka ta wong ya ka ka fi pan ka fi kerpat to ngai ba fi la yo pediang te pin sayo Marcos kalanong katwe arpsar ka ong ini kintien na mar ka tanga ong api ba ka barok kat ka ba fi pan haba fi kerpat to ngai ba fi pediang ye kita te pin sayo tading ta bangi pan ngida kerpat snau ba try snau ba se try habang ipan ngi haban pinon kambay ini ka kentien snau ba try snau ba bangangai habang ipan ngi yo pediang bet na marba habangi ki kerpat kadai bet kata ka bau try ujubab iki habagi puli ka tien juble na Filipino ni ka nang ba saw de khot ban rio ka ong ni ka tien ka jong blai wan kuslai ka ru henry ha ka baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lemba ka jing aingo to fin pentip iki jing pan jo fi show blai kita ka jing suk ka jong blai ka palat ka jing syempang baro kan ri jai ken ka do jong pi bat iki jing mot ki jong pi ha u Chris Jisu tadi ta hang ni ko ong biang kuslai ka ru henry ha ka baro ha ka jing duai bat ha ka jing kerpat sngo ba trai hai ha ka kerteng u Jisu tadi ta da ka jing duai ka jing kerpat lamba ka jing aingo apa fi pan apa abanong fi aingo lo paro ya ka ba fi pan pila yo diang net ru ba fi pila yo diang lupa aingo lupa wala fi pan i kidak kishin wala fi pan i kata ka ru am rei aingo lupa na marbu trai jungi ude ublei bujuba tanga ju ong bai kene kawai ladangi duai bala ngi kerpat bala ngi nangban aingo ka ba mot ngi dei ki breu ki bangai wala dangi empat yo akakti jungi wala dangi empat yo pediang ngi nangban aingo am kamot ublei am unjuba be ya kata kicing duai ka jungi wanung pan sipan klem da aingo bon sing ni chupan sipan klem da aingo klem da ngai ru bo bleu juba ya kata kicing duai ka jungi ban ngai akan ke por ka bamenta am sila yo ini ke jingi kai bat ka dai fi wen penan kami ke ni ke jingi kai da ka ba pi sngo tho komno ba pi pin duai ka ban duai ke ni ke por bo bleu ai bor e pi un ai fi ya ke jing pen sla un ai fi ke ni ke jing su tho un ai fi ya ke ni ke jing tip ka ba haba fi tip ya ka tin ke jong blei fi im kom ta fi duai kom ta am pi ni i bet o blei juba bet ya kita ki jing kerpat ke jong fi tu ni duai ni ke pon menta trai nga aingu i me ko pa ma ai ni ke tien ka ba hikai ngi ka tien ka ba yalam ngi ka tien ko trai ka ba ai jing sha ngi kumno bangin le but kam ta me ka ba dei ba ni ka subject jong ke jing duai aingu i me ko trai ma ai jing sha ngi la ma ni ke ji kai ba ki kon ki jong me kin bot ya ni ke ji kai banganget ko kon ra trai me blei ba juba ya ka ba memela keren ya ka ba memela kular ya ka ba memela hikai ko try ni bot ya kata ba ni tip ba bangi bot ya ka tien ga jam ngin yu i bet ya ki juba ngin i ki kamba ngin i ko rat ya ki jingle pla gi jong me ha ga jing im ga jing ya dwai ni ka pon ta ki ba pang shitom kin yo khia ba shitom ki ba shakte shakum ha ki bol ga jingdom jingle ha ki yin ki sam ka jing im go shimet ka jong fi baro nga bathat i kita baro ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ban Nazareth pilong kia pilong klan la ga men sim na ki jing mot per khat ki jong fi nget u try ker kui fi ha ga ni ga sngi bleu na ker kui fi pilong ki bala ker khu ki ai baro ha ka kerteng u Jesus amen ba amen amen try na ker kui fi ngin sai syam yang fi la shai ka sngi ha ka wei pat ka ku blai shi bon amen